Ka jingtwa khindau ka bajor ha ka surok Shillong Dawki hajan ka shnong light Lincoln kalapenlong ya ka board district jong ka East Khasi Hills ban Khang ya ka surok ba na ka benta baro ki jat kali banyan banyeng cha Dawki bat ki jaka ba marjan kate ka jingtwa khindau ka balajia ha ka change 25+200 ha kamat jong ka shnong light Lincoln ka ba ka surok kala sha rong no ha ka umsaw hadu kala dukut bat sakut ki kattu kan ki kali ka umsaw bakasam lingba ka surang kabala penong ya ka bentua kate ka benta ka bala syakta ka deshi benta jong ka project penhe ya ka surok ba Shillong Dawki ka ba pentre da ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL ka daw na ka jingthot ka yat ka yeng ha ka ni ka surok de ki bala jaman ka por ha ki ni ki benai bala dam namar ka jingtwa khindau ki mausiang ka balakta ya ka jing pentre ya ka surok na ki barang ya shkaman ha ka hukum bala penmi ha ka arpuai trik jelio arta arpunrio u deputy commissioner ka East Khasi Hills u Abilash Baranwal ula ong baka NHIDCL kala pentip shaki borsen shar district baka jingtre ban maramot bat penthamai kala ban shimpor kattu kan isngi na ka benta ka jingbit jingbiang jong ki patba bat ban tela kam ya kinu kinu jingja basngusi ka surok Shillong Dawki kandang Khang bet na kabenta ka jingat bat ba bat kali nadu ka shnong light lingkot shaneng bat kantre kam no mardor tat hadu bandapmi ki wei pat ki hukum ong ka hukum ka borsen shar district kalabatha iki pat ba nong shong shnong kinong junga kai perthei bat ki wei kinong light nongwan bakim de banya lingba ka surok Shillong Dawki shalendet ka shnong light lingkot hakini ki por ba Khang ya ka surok labatha ikinong leit nongwan ki balet cha Dawki bakin pendan kam da ka surang lingba ka Shillong sora sobar Dawki lani ka Shillong juwai amdarem Dawki ki bor penyat kila kintu ikinong nya kali bakin buat iki jing batha bala penmi de ki polen kinong penyat kali bat ki he jong NHIDCL bat banlong ki bala pen khre lupa ha kinu ki kam ban le jinglan ka borsen shar district labatha ru ikinong leit nongwan bakin pet ngor bhai ki jingpan bana ya ka jinglong ka sun beneng balapan mi IMD jongkari India bat ban dial ya number iwe ar lada jia badan ganuk no jingja bakirki ka borsen shar district kalapan pau ka jingsungu kya halor ka jing e ka balami na ka jing Khang kensan shu la sakhiru ik jing shlei ka Wah Umngot ha ka bawat ki korpu shilum ke NHIDCL kila syaktap ha ka umsaw jong ka Wah Umngot